Pi ke jingwan ke jingi ni kamne ya taman on aimen sim mo ndai wan ban pan pau ye ke jing sokhia halo kani kamat ka bakini ki kon sama ke jingi ki lara kila keren te bana kalian ke jingi kum ka party ru ka voice of the people party kala dep ban ai jing tho sha sarkar na du usnem arpusau ten rei ka basosi kalong ba na du usnem arpusau ba ngai jing tho ki klem juba kim kwa bani kundu kim kwa bani keren tinggal keren ru ye kani kamat ko assembly bat kyong kade ta initial stage ka ba ngimpat ya rai AA te ka jingkam juga sarkar ba ka sarkar MDA ka long transparent ka long accountable kade tangka kam thok kam syukur kumba ka pau te bat habangi begini ki samla ki shimi ka kamat ni la pethu bha ni la khmi bha shanu kani ka nilam la ka sarkar kan pensngam ne tadi ka basosi ka long ba hadu manta ka sarkar kam pensngam bat ki persyang ban dalam bagla ban penbit ban penthami upai ba tena kalian ka jing hi ngira pen pau ba kum bagalong hi ngim don kam ban penthut ya ki thiki jaga ki badon po dam ban wan rai kita ki project ki bahe badi ba tourism namar ngi sukhya ya ka environment te ngi wan hang ni bangena I mean sim shushu ya kini ki samla ka jingi bat ban ai ka khubor ka bashai shaga sarkar kani gamde tangga jingle jingini ki samla laingut le se ba phila ban khenpo yiki tendrei nagalian ka jingi kum ka party bat nagalian ka jongaru kum president le se lara ka sarkar ka yai skap minti kala banlong bangi ngila ban ya sno lang bat ki ngila banwan ban ya kershan nem omdei taman chuan ban kershan ngila ban ya shimentalang ru ada kani ka jiksa thangan kata kade ka wei ka bangi kwa ban pan pap kabar kalong ka bangi ko abanong kalong lesi ngila ban wat kilat kiltiru bangin plong ke jiki pat ba naman ngi iba kani ka sarkar hi ko bagalong ndei tangi ka environment ki la lani tangi ka thi ka lumpong deng phi ngi la tho sha ka sarkar ha ge bidei ba ka jaka po bernihat aka baki mut ban kini no itu ka jaka juga soil banwan ra de ki karkhana te hadin bangin ai ka jing tho ngile kendu ginong song snong ngile ban plong ge jinglang ti hi pai ba nong song snong gile khi ban i ba khani ka sarkar ka don ka jing thu be ban lilam mi ge jaka ge jingi jorobat kila lilam ya kani kila lilam te bat phi kani kade ka sarkar ka ba thok ka ba syukur ka ma oi phi kade ka ta ka meghala denial alliance ka ban len ka ban thok ba ka ban yalam baklai pai ba phi menta upai ba ulai hi ke baca habau deputy commissioner open shai ba kita ki bosnong kila menjur tetang sisi rumpat don mo mot ka bomut klempat palat ya ka arf sakonta kalami no ka jing penshai bagan don kum kata ka jing kren kalon dekmui tenri watlar ka taru ngide ban snguto kamat kamde tang e yo lumpong deng mo kamat kade phinpe ya ka maryang ja yo po giant hills Kamariang hapo Gent Hills kamtam ki East Gent Hills kala bak labak amdon shu ki umba mundi ibabyang mo kaler ban ring men sim bat shen ka kindon ki ilaka hapo Gent Hills ki banumlong shu ban shongbriu te kata gadi ka bangi hapan ya sngutu ang ni kabumut pagani ka mat ka bakini ki samla ki ki kamne etang hai tai lumpong deng bang bangin enle ai tai lumpong deng mo nya ban pet ya ka jela menta kila pen sniu ya ka East Giant Hills kila pen sniu ya ka Giant Hills kila pen sniu ya kita ki jaka ki ba don shi border haba ki ti mau ti sha bat kata ka jing pen jot ka jingki ya ka maryang menta kila pur sa po dam talarangi me ki mot kinu ki jaka ki ba itnat ki ba jengam lesi ki ba ka sarkar la ka ko ba non ra ki project kan wan ra ya kita ki jaka bat kan pen thami tenamar kata raw ya ka maryang don menu bolong try mdon menu bolong try katu ka snong hang tu kamla ban kam try ka maryang ngi kamle ban ya keren tang na kam tai ti benta ri ngi khi na ka banta ka jingbet ka jingbiang juga maryang te kum ka party hi ka ba sngokya ka maryang nginum sam bat nginum priang gi bukum kini ki jingpen biet kini ki samla si kamta ki keren tang ya kata ka environment ringi mo ngi jong bali ban don kam ban ra kita ki hotel ki behe sakni ka jela ka si hato ka jat riu lum kasi gaji kasngu thu ayu ya kata ka spa
banwan ra ay kita ke spa ke kita ke spa ngatrai ka culture jingi khasi uriulum khasi kampat priang ya kita ki jingwan ra ai kita ki spa ban ai kam ai jammi ki samla khasi ji khamtam ki samla kan thei bakini le trekam ban pen khammet ya ki bri bona bar naga jing khammet kala ban poi shi ki kam ki basniu bat suki le se ka ri ki kan sakala long mo ke sawanra lani pensionur ya kata ka sex industry ka ban long ko bolong ki wei pat ki ri haga perthei ka ban wan pa ka jing tim yingi kom ga jai men rio la de pipet hi kini ki project ki baga sarkar ka wanra kumbalong hi ka meghalaya kamdon kami kini ki project ki bahe ka meghalaya kala de lupa kari ka boblei lo kerkhu ngidon kam tamban sumar khut ye kari ngidon kam tang ban pen bhai ki linti ki singkin but ki tourist ki bon seniru ai kin mat ya ka e ka bangi ngidon ban truai ki mo kinwan ban shong ha ki yin ki sem ki jim dei bakin wan ra ai ki yin ki sem ju ki ban bakin shong ni baki tourist kin ko ai gatai kin ko ban shong ha ki yin ki jungi la kilong ki yin trap la kilong ki yin skum ndai kinwan ban pek itnat ya ga mariang ka bobli lo de ban kurkhulu pa tendai ka jing wan ra ka jungi ki project ki ba he ka dei bakin thawla thawlenti ban ai kam ai jam ya ki bri ki jungi ki banabar la dei phi phai mata manu ba pentrei ya ka assembly building manu ba pentrei ka secretariat manu ba pentrei ka porno sangma stadium manu ba pentrei kini ki project ba he kini ki bri banabar te hangnu nong ban kin tiu ki bri ki jungi bat kata ka jingwan ra pat kita ki spa mo bakin incorporate kita kita ki tourism project kani gamde ke jing punjan pila ban sungu thu ya gar kom prakhat jing nong yalam ke jing pila ra ki nong yalam jing ki don ke jing prakhat ban tei ke jai bri jing ki khon samna jing ngathai kanum runga ka jing mu chukhat ki banwan ra ke casino kanum runga ka jing mu chukhat ki banwan ra ke spa bali ki wan ra ke casino bali ki wan ra ki rai banwan ra o ki sange no namar ba la de ki temut la ngi me ki mangi la de me ki pai ba la nam persya te kani ki ke jimut jup khat ka bam bet jong ki nong sin charge ki bam salaya bakin jot ki khun ki ti ki jingi ki bam salaya bakin jot ki pai ba ha tang ba ki kin yo ban men toy kani kam ne ke jimun toy ka chai brio high end tourist company men toy ke chai ban rio mo ka don ka jingma ka bakhrap bat kan yalam hi bahagoi ka por ka shlong ka jingi lani ka jila me khare abro ko wei kala ban kala long ka sex city lani ka sex state hagaba kin promote ya ka sex tourism lani industry ya ka jila ka jingi ka banging yen numla asu ban pediang ngela ye ka jing job jongari ngeli ye ka jing ngam jongari ngeli ye ka jing her jong mariang ka kata ka rukom prakhat jong ke sarkar ban kring ya kita ki tourist mo desi kam dei karukom perkhat kaban penmentoy yangi kum ka jai hendri kabangi haban perkhat jingai shanu kan yalam yangi kum ka jai kam tam kum kata ka jai bru tiple mo don ako don brom kan poi ka por le se ka ba kan wan ra ka jing ja brom ka bakhrap baling yong tanaman ngim tip sha ye ka sarkar kamnut ban mi shakmat ban ye kren bat ka ke bangila ban iling ba kilap thai khobor kimlong ke itrat yangi kum ka jai bru bangi chupriang ba bangi shuhun tikalong ru ka jingi kai ka jai bru bangi don kam ya kata ka kamai ke kaji ke babyang baro ngi ko ahi ban yo ya ka kamai ke kaji baro hi ngi tristom ban yo ka pisa bangi ya bit ngi byang tenrei ngi hap ban kan mauru kum ka jai menrio maka batip ru te play bagi don ki jai kam ki don ki jai jing perkhat jing ki bo blei snobha tala do blei snobha ka don ka jing ma kan ap ka jing tim ya ka jai menrio ka jing tenga kentu ya ka jai menrio jing bangin ngin kiar na ki bakum kita ki kum perkhat yo spa mo dagalinti ke bamdei yo spa nagi kam ki ba sniu ki bangingin trai namar kani kan wan ka jingtim mi ka jai pan phi hai ke bi bat kathi ka orchid mo resort ka bangiyo kathi ka adi lupa ka jaka jongka tourism department tela ka sarkar ka let but invest ha kathi ka jaka ka bladon lupa ngi ngindang hapwa jingtip ha kanu kurkom mo como oi fika sarkar tamen ginu kam tre tendrei kalong ka balingo ba wat shru kita ki lum mo dolonong ki betra ki bangi de ban i hang to klem pentot kata ki ka de ka ba kham sno kya shu shu ingi ka bangi ngi sno don kam ban ai ka jingkar shan ka bating e ban ni don rangkat begini ki kon sama ban pintigna ba ka sarkar kari ban sange shisndon
bat ru bagade ban khot ya gini ki kon samla tolar ki kem ko aban khot yingi ngin shania agini ki kon samla bani kran bat kiru kila snguthu hi nagam ta kata ka environment namar baga sarkar hi kam ko bani gdo ba kinongalam juga voice of the people party hakiba bun kimat ngin haban ya kran tang hapo assembly badwa hapo assembly ru ki kile kat bala ban kiar ban aila bangini tai kimat ka session ka bari banlong shibnai ki Pynlong tang khandai singi shiposni ngine thnya na yu kanya ki kita ki khandai shiposni mo atrai pp1 si assembly pe hi baka jingkim juga por bat kim aila ya gamat bangini kren menegani haka budget session ko bradap nga submit hadu kharatli ki cut motion bani tai neng yola tang lightly kabasau mangadang sedang ban kren ki education department adang sedang ban kren ka kot kapor kim extend te ngangit ki pai ba kili bagani ke sarkar ka kiar bani debate ani bani tai ikimat bat ban chule sop dani le lendet backdoor ke te ngi kentu biang sei sen ki pai ba ki pai ba mo kenum sim sting ye kani kamat tolong kamat ka badon kam tam habangi kren ya kami mariam